Shubor na Khlem jong San Hima. Ka Hinyo Trap Achik National Movement Southeast Khasi Hills haga jingin lang ke Hanm Central Body mentakas ngi ka arpo hundre trik risau arajar arpulai kalalaj banya kendo yu CEM ka KHADC uba penyait sing CEM pat airu i ka dorkas halor ka jing persha pan ai trading license ye ki bamdei ki trai Jylla. Harin ke jingin kendo bat CEM nakaliang uba Dan Murphy Nongbri uba dei Finance Secretary jong ka Hanm Southeast Khasi Hills ula ong. Baki break ibamdai ki try Jylla kila persang bantit jingkang ha usim ka Hima sora ba un INOC ha ka bana kaliang usim ula persha bat hadin kani kila laj ban ujor sa kami kahalia high court bana kaliang ka court ha ka sautrik urisau arajar arpulai kala ptha yigini ki breu ban lej sa ka office jong ka council ban lej shim ki trading license lingba secretary ka executive committee jong ka KHADC bat halor gani ka jingle jong ka court nakaliang ka Hanm kala panpau ka jing persha but Kyntu ru ika KHADC ba nam ai trading license shiki bar Jylla Khlem da yo iki NOC lengba ki rangba shnong but ka sengala ongru bakat kum ki kindon jong ka regulation act khat khandai spa san pusau bracket reo ka ba ong baka samoy trek kam jong ki trading license jong ki bar Jylla kan dei bai tang shisnem kat ba ki don pat ki bre ki ki bar Jylla ki bala yo trading license hado shi post nem kanthi Shuh na kaliang ka seng kala ong ba kat kum ki kindon jong ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District kat kandai spa san pusau bracket san pukandai ka kerenshai ba ki jaka ba ki bar Jylla ki la ban penya je ka kam lajong la ban mai shu ye ka trading license bat ru ban pentama ye ka but yakani ka seng Hanm kalawan ra hakmat UCEM ka KHADC ubala kular ban shim khia ban budin bat ru ban pej halor kani ka kam haba pentip halor ka jingdon jong ki biyo ki trading license nakaliang ke Hanm kala ong baki dan hadu sao pongut tam ki bre ki bayo hadu shi postnem ki trading license pada du menta dang yo ban lum thop nreu hadu nyongut haringkat ki sakhi te ni nakaliang jong ka seng Hanm Southeast Khasi Hills sora angkat ka jingdon lang baki central body kan kesngi te ngiwan ban kendu ya i CM nyoka council ba nakaliang jumi ni mabak ka memorandum ba ipersya ba kajing ai trading license yaki non tribal habai dai tu ka kadon kajing let ti jingkhang jong kini ki non tribal ya ka Hima sora ya usim na Hima sora ba unai NOC di ne nakaliang jong usim ki masara la persya ya kani di adin kata kila lek ban ujor no syaka megale high court din nakaliang kai megale high court pa kala ka sautrik mrabis pho arja apulai kala betha iki ba kilet direct apo office jong ka council ban shim yaki trading license jong ba jong secretary of executive committee jaka HDC je nakaliang jungi rugi persya spang gani ba nakaliang ka KDC rugi kepat ka bakan simkhya gani ma kanum ai yaki trading license Khlem da yo shwa yaki NOC dan ba ki local heads ni kita ki local droba yaki trading license je bagatar ka kadang kejip persyak ru bah yaki trading license kakum ka Regulation Act 1954 bah Sekh ka ong ba yaki trading license ala ban valid tang sisnem andai don na peng jumki pada di non tribal ki balayo trading license hadu shipos number hal kadir ni persyak jur hi juru kat kum ka United Khasi and Jaintia District Health or Jaintia District Regulation 1954 59 kakan syaru ba kakajaka bagi tribal residents kilala ban le ya kinu kam lajong di kakan syai baya ya trading license la banum aisyu yaki non tribal but what ban renew ru iki
ya kani ngilawan ban kapat ya CM takasngi ban nakaliang juk ipat ilai kata ka positive response ba ikwa hi ban nakaliang juk iru iong bangin ya donlang bangin trailang ngedonkat minya trailang ya kakam awai dei bat kini ki trading license ban nakaliang juk iru ba yang bakin sasim kya nakalian jongka trade department ru ba tin lihat kat bala ban penduna nani ban pendu enam pada haki jaka bala don kini tribal residents bakil tehi lagi khoi khasi jungi menta kita kiba hangti south pole tam kita and the license di na kami kam kini bikin di goods and communities kam tam ba skoi ko bang ko bang klif yang mene ba kejing ayo ni trading lesson kam dei tang nam ta system ko dei du suppose nem na khat nem na ko piong kajing shisha kat kum ka regulation 6 1954 ka kan shai ba ka validity period of validity of license ka dei tang 1 year valid ndai nakaliang ka haki tu kisnam 2006-7 nakaliang jong ki officer jong ka trade ba ki ai lupa hadu suppose nam dadu ba suppose nam tam ki dadu adu lipo tam te kai ka ba ka isi kan ne usi yang mun le halot kan ne bakil ai lupa hadu ka tas nem te ki om bakin sa budin ni bakin kin sa le kai ke ba kebadan kam te ko makano tulis hai gini ki dukan ne kum kita ki dak benreu bang lawan ong baki bayo kata kalaisan hadu ka tas nem ko makano ngut ki don maka jiktip jungi mental ke don hadu sapo tam ki bayo hadu suppose nem khat as nem ya kalaisan di bayo di sapo asnam kita kita bang lain kita hadu ndung nyomot ye shota bentang yo dekat baki sakhi